Ni kong nak kalian keconga ngaso pan ai kublai kerpang ye kini kisamla ki balong kinong yalam jong ka new trap youth council HYC so yong circle ngan sia tu lengkot epi kini kisamla kila pi benia bahai kini ka tangjaj dan baka RTI buat ka bangaso tanat ba kalong bah kini ki hendak senam ki benai ki beladap ka RTI ka peningkong ki lalap sipun ki ai ba ngiru kala pelong alert yang kala pelong mo kala pen kendit yang ni ba peleng ngihap an sim khiai ni kam long ka bamdei ka ba kamdei bangin sim sting namar kani ka khata bahaya ka yap ka im jo kari ba ka kan riu namar kani ka tangjat kam phi su thu ha ba tangjat ngi ka khata ya ka jinglong tunrai jong ka kan riu ka ngi tengah soban ai kublai ki bat ka jinglap ka jong ki ngila ban pendej sipun ki ai bat ngide ban ya rentiru kat kum ka ak ka bangidon te halo kini ka jing lap jong ki mentapat kalong ba kaju kajat tang arsin kani kajat karseri ya kani kajat latang ningkong ha kasnam arja khat nyo pat kita don sakiwai pat ki yeng ki bon tang man ha kasnam arja ko tapi yang ni ngala ban ong ba kadon kajing bakla na baro aliang nakaliang ka kur jong kitu ki jat syabong ki bawan tangru kamut kaladon kajing bakla namar ba hakapor ba kitang ya kajat kila adai ban wat benia syua ka kajat ka bakin tang ka bampat don fi ti ha nanga keli hapo office ki ong ba ngingi pet ya ka recommendation ba ka tu ka kur ka recommend te ngi approve ya kata tena takadaw nakaliang keconga ngala ai jing instruction ya ki officer ba ngimla bantang ya kejo kajai arsin te tak adaw ngala recall ya kini bat ngin sa khat yang no itu brio bat terkelai kani kalau ngabama namar balai ini tu epi ba kidon kijat kiba om dei tang bakiwan sani ngiyo bantep Nrai kidon pat kiba muan. Pi, kidon keleng jo gari khasi kiba yatang. Ngan su ai nuksa ong no kadon gue gajat mo jat subu jat sotun. Mo subu kadon gue gajat kar sotun. Latang sya khat armer. Mentadon batang sa sipo nong krem. Ya kajo gajat. Pi, tinggi nginum tip. Stang dak kilawan sani ngintip. Disebut lada kini baru aru kimuan sani maka jingwan sani kalong bakiwan apply ka kasi tribe ban pentip baki la ada tang ni kajat ban apply kasi tribe kerang baki kun kini apply ka schedule tribe tela ada ja bagi deki kun pat ki bamli school ki bamya apply kita ki certificate ta kamot nginum tip tekan ni lengba kani ka jinglap jongi ni samla ngaso ban kentu yaki jat kur barok ki badan hapo karikasi baswa bakin tang ya kan nu ka kur thamai ki dei bandawat jingtip nang ni na office sungi ka jat ki jat kur ki bala dap tang kenang ba kanom ya kelas kaju kaja kuman su anu ksa manta ya kini ki karsari mo ka kur ka baningkong ka batang ka dei na kaja renja uniu ba ar pa utang na kur syabong kupa kita ki khun menta ki lek kum kan kejuk ajat ti kum kini ki ai na takadaw ngaso ba lang ba ka jinglap kum ni kalau pen kendet mangide ban husiar baka num dei ban dan kejuk ajat bantang arsian re bantang ni ka dei be uknyi jong ka tu ka kur angkat ka jingyadon ki saki ka bamut na kaliang kirang bo rang bakur na kaliang siem nakaliang sordan yang bas dong lani nakaliang jokirang bak niam befer pakini sakhilang ya kata kejeng ya declare lani kata kata